ki babun ki samla jungi ki shat thok ki shat skor ban ai kam ai jam kata kalong ba kin siu shwa da kapisa Kublai shibu ni pi baro ki pro jonga ki baju sunan pe video ni ka channel ka jonga te ha ni ka video nga kwa ban wanra alor ka phang ba ngamde bang thok le ni ngamde bang shukor nui nuru ban ngai tu ijisha ba babun ki samla jongi ki sha pengom ki sha penthame ha ki wei pat ki jaj brio ba kata long ba ki sha penbit ha ka pisa ki babun ki samla jongi ki sha thok ki sha shukor ban ai kam ai jam kata long ba kin siu shwa da ka pisa Dengan itu ipi, ile se dan preng jumpi ki samla ki ba ki bom patip ya gani lani diolo si dan ki samla ki balatip ya gani ru te ngakerpat ipi ba ki batip ken ajing tip la mi ki bom tip te khnang ba ki batip ken tip te kai bang akwa banong ni ko ha ni video ko long ba nginlong ki ba sumar nginlong ki ba pikir na kita ki ke baro na mar hakini ki sngi ki babon ma kini ki bri ba snio du kata-kata kim kwa shu ban treshtom kim kwa shu ban yo pisa da ka ba ki treshtom da ka ba misap ma menta ki bre baro ki kwa ban yo pisa da basung ki kwa ban yo pisa da ka basung te kim dan kam ban treshtom kim dan kam ban lechni stai shushong la kamai pisa long like no ki bale youtube gan kitu te kila kamai hok hi kila treshtom kila investi dan rai gidon pat kiwe gen yaka teng yaka hok jeng kiwe ru kikini no te kata ka banga kwa ban keren babun hi ki brio ni sngi ki bamta ki kwa ban yo free bet yaka no banta te ne tu ipi kawe ka jinja ka ni ka jinja ka basisha bat ngamde ngabanga thok ngamde banga skor mo sngam hai gani kata kalong ni dan we perlok jonga uba lalat ladap exam o ladap yaka BA Beladap ya ke BA mah. Te don we pro jonga beladap kata jing pulia. Te ngi baro ki labanang no ngi baro ki kena school ni ki kena college. Sisi ni bang beladap jing pulia ka jing mod ke jongi bet ngi ko be ka kam. Ngi ko bet ni trang hir ngi trang dik ben yo ka kam. Te haga bakum kata kapor uta pro jonga am hamar bau dap jing pulia te hamar badan baken kamtam ki Facebook. Hagi Facebook ngani tu ipi ki syaiwan bet kini ki fraud dan kini scam ba ngidan kam security guard ma te yo tu pro janga om ni ba aga we gasngi kat ba udang page ka Facebook kat ba udang scroll ka Facebook ma te ulap ken ya ka we ka post ba om ba ngidan kam security guard location Assam Joai Machulong to te ka salary khat pra do 800,000 sibenai te nanta free food accommodation kemudian free nadu ka bam kadi nadu ka jaga syong jaga sa free kemudian ka tu bayo tulap am ka debit tangka saving bank mo te ni perlu jonga ulak song komen makan te lem na ufun yo tau brio namar kila bu nombor phone ru kila phone yo tau brio te anda kila phone am te utau di dakar mo te uni dakar upa banwan ya Shagwati te ni uni upro jonga namar ba la kwa pala de kam ma kwa pala kam jing long samla jong long ha jing ta mo kwa ban support no iging sam ta te ulet Shagwati da poi Gwati te uni do khar basalak ma le long le official bet ma le official ba le kuma bana e le matip ye ma long le be kumba mdete ki scam so long badi official bet balong bahok bet te lem no da poi Gwati to phone pro jong to dekar te lem no tau dekar padam u ya tu kan location te uni pro jong tip ya ka location le pine la u save kan u sen u tau dekar u sen ya ka location ha u hau tau pro jonga jona pro jonga u la but u tau location ru umlap namar balom tamo u khna nonggendong te unlet Shagwati Assam te ki babun ki lat kelintingim la bantem te kalau ngantar kom te ni dekar wan shao ya u tau pro jonga u yalam sha office tapi te u ya tu ni pro jonga ba kata ka office ram kalong bet kata ka office ram kalong bet kom badai ki official office bet ki haki kenro am kidan beki ni ki jingta kini ki poster te stiker kidan beki ni ki jingta jongka HDFC SBI nanta ki kini ki Apex nanta ki babun ki Jat Bank ki babun ki jat poster ki badai jongka bank
ki babun haki poster ki bakiwa te YouTube no pro jonga ong habar darung ram long ba deko office shabat mo te ki shalak ba te ki don ki nong tre haman ki kamera am ki don bi dekar ki ba shong hang ta kamera te ngam tip kita dekar ro idi basha scam ne ngam tip ne ki de ki ba customer tu ba ya tre lang tu ngam tip ya kata mo te YouTube tu pro ngam ta te andla po hang ta YouTube no YouTube susu ba utau dekar am utau bon shao upa fill up yang kata form kan fill up yang kata form te pro jongal de fill up kat bar khoi la de fill up kat bar khoi te la umno upa kadan ha form ban expect salary kan new pro jongal pitip tom no uto 20,000 per month expect salary te la umno dal adab gum taam te new pro jongal ong la adab te uni du kharam pa xerox kan pa xerox yaki kod dan gambar khoi upa xerox segi kod dan gambar khoi nadu ki laban kod dan kam te pila stu nadu ki ST birth certificate nanta ki certificate jongka board SSLC but HSSLC nanta ki babun jak ki kod dan kam la pa xerox tele xerox te kabai xerox so beram ha stie dalamna dala de xerox on pai dalamna dala de on pai am ya katuka document sam ula submit ken hauta te uta u bawon shau ta de kharam ya ka documents yang tu parok jonga am ai ha tu waypad utau waypad am udan ha waypad kamera ule akum manager ule akum manager dalam no uni do khar way am parung tu parok jonga shaka way ka kamera dan dal arung am long bet kumbat de hok bet utau de kharam usong bet kumbat de ki bangkem tu da ki nong tray bang tu usong bet tu ha shuki ha office bet ki dan lagi kulam ki dan lagi ki babun jat kumbalong office tu kan te uni de kharam keli pro jonga uang ni uang pikwa posting te uni pro jonga uang akwa hasil te uang biang te lemno haka tu ka envelope am uto am taken address haka tu ka jaka ba un yo posting tu perlo jonga uto am ta hasil tambah hotel yu reng am tep mo te ya tu ngalak klan te lemno dala yo tu am la biang te udah to joining dia 15 August Independence Day te lemno ya tu pro yang apa te to kata di benai June te re joining date am kade 15 August te lemno uta do kar ha post bawa pelat kam am uang ba sim dia joining ha ka ju singi pila ban join handai undal alit padam ki ong ba join 2 August khat santrik te lemno te uang ba hapsu uniform bro hapsu uniform bro te upan pitem ngan oi pi ha kata ka poram upan pro jonga arpojar te lemno uni pro jonga nomor ba kwa plat ya ka kamam ala ka aigen arpojar dan cash te ulit say na ba ulit say na ATM arpojar ulit say na ATM daula wan say gumtu te aigen yo to dekar am arpojar te lemno te ong ni pro jonga beli pipan hadu arpojar te ong utau dekar basalak ong em ngi dan kamban pensu ya pi ka uniform mde tang uniform nang taki haba pitre pi dan kam ki boot sapi dan kam ki babun jat la pensyo atau dekar ta to pelong aro la benang na ula tong se ula nang suban batai la long blind ga jingmut jong berkat kan la long blind ga jingmut jong berkat te lemno te la kot tar arpojar to la li pasye da wan pasye ufun be utau dekar usyem bet te ka balingok lom ni kan ka balingok lom ba kumla syai ke singi kade ka khat santrik jong benai August kade ru ka Independence Day te ka balingok lom ba kumno kan ken ai ya ka joining date ken ai ha ka Independence Day kata ka de way ka papen artatien ya pro jonga ki ai ka joining date ha ka Independence Day khat santrik August te kata ka de way te nang ta menu hajing sha kinu ki kam am ki balong official haba banjoin nasi te yoru am nadu menta kila keep in touch ta kila ombet kumta kan pila hello pi kumta pila sha jin ga kam te wan trainer om tamta kila long kila penken mau kila phone bet mo ten rek ni ga kam padam ta pro jonga la sha ka singi join ru am jar bet phone call te pro jonga phone hiken da phone am ta dekar ki ong ba shulet mi bela sha shalong tenu pro jang akum la shai khasantri Independence Day ulin mi shalong dali mi shalong te ki ukeli ke nya ko location jong katuka location jong katuka bauto address to buni posting ndai umdan batip menoru umdan batip
kadan sya kata ma tambah amdan betim dan pro nga kamlei wat shu te kamlei wat shu te le kamno u phone ken u phone te ong ba ngam lam e kata ka jaka training ngam lam e kata jaka tre te uni to khar ong to mlele wan o shiyeng ngan sawan ngala sha shlong sele ban nga te le kamno kamla shai te to la wan u pro jong la wan shiyeng te le kamno kamla shai u phone be to khar wong ba ngan let biang mata shlong te to khar ong ho ya dang let mi pingan sawan ngan dien ma te pitep u pro jong la posisi shlong te to kharam u thok dal phone am wong ba ngalawan satu tang bang ngalawan phaino namar badan ki kam kerki hang ta kan u pro jong u la sung thu ba kadai ka kam ba shuthok kadai ka kam shuthok te ke ei ka banga ke ei ka ba u ya thu nga kalong ba u sungsi kan mo u sungsi namar bale arpho hajar ula los khamakha ula du khamakha arpho jar tang nam ta ka kam arpho jar la du khamakha te ngaong u ba ka kam ayu kata ka ba ngi baro ngi wat kam menyopsa hari kita pan kipan pisa syaman ban ai ka kam ladangi ngi dan ka pisa nginem jin da wat kamra ladangi dan ka pisa kiti nginem jin da wat kam hira namar blai ngi dan kam ka pisa da benyo kam te ande ki uni do khar upan pisaman te ka balingo kalong ba haba namar bangim dan bisa ken ni sawat ekakam nei ladang idan da pingin wale yo seng business dia kata te ka bang kwa ban ong happy lang baro gim ki khon samla yo le se dana preng jong pi ki bam patep dana preng jong pi ki ba latep toy ki ba latep nele re kham tam e gitu bam patep ba pli yo le se mdei yo le se kam dei nang ar phajar yo le se pinlas san phajan ro phajar namari babuni beri menta kisha penbit kisha ya lambak la ne kisha pentame ma wat ki rang baro ki bit san pho ro phajar ki dang ai ki wepat namar beli kini ki beri am ki ba to am ki beri ba melina ban lomno ki nang ate bani keren bi beri ban pen ngop ki beri te wat ki rang ba ro ki ngop te ke bang ko abnang long ma pimde ban ngop hakum kita ki beri pide ban tem pide ban maiki kakam ayu kata bang haban ai pisa shwa kata kam de ka kam ka bashisha kade ka kam ka bashu scam na ka kam ka bashtok te kata kade jingikai yanga bade pilang baro kum ki khon samla jong ka jala jongi bangim de ban bit namar bale ki fraud ne ki scam ki khamhe bha hagari india jongi ma ki puna kinong tu kinong syukur kini ki bashu thok ke bashu ko pisa da basuk bashu penbit ni breu bakishu ngalaban no bun sini ki penting ki penma ya ki breu balada phim ay nga kata ngan le kom ta pi kini ki ba plipan namar bating ya kata hajaka bani file FIR badan ki bale kom ta la kloy ban se da pisa ban ay ki te yo nong e utu pat la ka kemen la karki la ka taha namar ble kisha penngop lene kisha penbit ha kita kijat breu te kani ka video kam deire ka banga shu thok kam deire banga shu ka shu lamler kam deire banga shu ngashu at himanga mo kani ka diga jingja ka basisha bangi ngim dei ban bit ya kitu ki breu ki ba terwai ngi ban ai ka kam bat ki ba pan pisa shwa namar beli perlo jonga la du arpo jar kam ka du perlo jonga tang nam ta ban yo kam handai ka dei ka ba thok te kuble shubun pi barok perlo jonga namar ni video yin sekindo ha ka wepat kuble shubun